Kubor nagaslem jong Nongdisong Hima. Ki arngut ki samla bapau ke jilla ki balong ru ki Tyngshop bat ki Puron haga karkhana shna phlem khasi jong ka jilla ba kenthop yu samla welbon mensong baju khot it ru pahe bat ka samla alban nongklau baju khot it ka puliao kilahiar shakash Nongdisong West Khasi Hills banlet ai mensie mi ki samla jong ka tei ka than ki badan ya ka sap ka talen ka jongki Katai ka jinglet jong kita ki arngut ki Tyngshop Puron, sya katai ka shnong, kalong ru hadien ka jing sya khot ngaupa. Kum shibenta bandet penshit penshingan, ha ka Lympung Ïalehkai inter shnong area mauli ba, knockout football tournament arhajar arpawar. Balapan long da ka Nongdisong Sport Social and Cultural Club, hamadan shnong Nongdisong. Shu ha katai ka sngi ban ai mensi mi ki pat ba, bat ki samla katai ka than. Kita ki Tyngshop Puron kilaya bentaru ban Shad lengba kasap kabama ki kidan. Haga juga por nalor kita ki Tyngshop bat Puron ki bala ai ki jingshan ki jongki. Layo ru ya ka jingshan nakapara jong upahe ki samla kate ka shnong bat ki wei. Shad,